Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka All Meghalaya Kickboxing Association mentak Sngi kalayo ban Pynhap Perdano ya kelumpung Jinghikai Hynriew Sngi Lynter ha Umsning ya kebalatip kum ke 8 state level training camp arjar arpesan. Hakani Sngi Pynhap Pyrda ya kini kelumpung Jinghikai lawan banedon ringkat the WMLA ke Umsning constituency u Dr. Celestine Lingdo ke Mukongsan u Presiden ke Amka u Ba Samuel Hasha u badiru unong Jinghikai ki khun samla bagi hep ki barit nalor ki we de. Haba ajingkran hakani Sngi u Dr. Celestine Lingdo ula penpau ki jingkmen banya don lang hakani Sngi ban sakhi ki khun samla bagi hep ki barit ki balawan bane shimenta hakani ki Jinghikai ke bala penlong ha Umsning. Ula ongru bagani ke lekai kickboxing ni kinu ki kam lekai ki don kam mi ke minat testa da ki snam banlong ki bajanai bat kumba kani ke juk menta ka aya ka lat kamai ka bapher ka badan kam e ka long bandan ni ke tebet bat janai ka ba khamper ban poi shadu uta uput ha ka ba ula kentui ki khon samla bat ki hap ki baret makin shim khia ban le testa ban pentebet shu ha kani ka phang nalor ke puli ke jongki shu u Dr. Celestine ula airu ke ro ya Presiden ka Amka u Ba Samuel Hasha ubla shim khia hi dalade ban Jinghikai ki khun samla bar ki hep ki baret bat airu ya jingkit bok kit riang ya ka Amka bar ki khun samla bar ki hep ki baret ba uni usnam arja arpusan unong usnam u prilat prilenti bat usnam jingker khu yaki bakinang la ban kiyo shaprang ha ka jingim ka jongki.
Kibalakam he karta ru kidon kibadon ka interest ban join ya kanagalan kickboxing mo. Lada pipig menta haki entertainment channel baper la kadai kai one championship ne UFC championship but kiwe Bellator ngam natip ha baro itu ki channel lada pipig kitu ki sportsman hang tu baro kidon ka background kamut kila join training bat kanore kana ke group kidon ki bala join na ka karate don ki bala na ka kickboxing don ki bala na ka wrestling bat kumta terter te Hynriew ha ka bakadu ki combine ya kata ka art lane ka jingnang ka jomki na ki disiplin waper bat ki salong kita ki mixed martial arts artist. Kena kalian kejonga aku mu MLA nga sokmen ban yu EP hadu kat no pinkiu ha kanega level kata kasong ha jingtray stom jopi. Te Hynriew uno ubasim banta kanega sports ka jingkilan met kadai banlong regular mo ngimla araban ong bang aku aban le kickboxing ngami tang sitayo nga practice ngalalong champion mo kata ka bom lalong si Lynter kalentiya ka jompi hadu bapinda janai kata ka jingnang ka jompi ka simpor da kisnem kata la da pidon ka disiplin Hynriew la ngim don ka disiplin kisnem kila baniay Hynriew kata ka art form ka bapide banang hinom la di kane ka day ka juk ka ba ka sports ka ay ki rukom kamay ka paper ubale kay chess ru ukamay pisa ubale football ru ukamay pisa ubale boxing ru ukamay pisa kickboxing ru ukamay pisa Hynriew kadiman ya ka level jong ka jinpan janay ka bangi don kamanle tenga kickbox kiruyang ya kanay ka all Meghalaya Kickboxing Association nga kickbox kiruyang ru ya baro kikun samla ki balapen yesno ya lade ha kanay ka training center hang ne po Umsning nga kermen ba une usnem un IP usnem uba plilat plilenti kumala krende ibabu mene ibahikai po sa tiraja teng kikmi kikpa kikwa ban pa ikikun Hynriew kalat pat kalenti complete ka jingbiang hayi ngasem le se complete te Hynriew ngi kermen ba une usnem ulong ka snem jong ka jingkerku nalor jong ka jingpule ka jong pi lada pishim kane ka interest hagane ka kickboxing ngatharai hinsa kiu kerdan hagane ka jingele ka sports dengan ong kuat ban keren jrong nga kuat ban ong congratulations ya ka All Meghalaya Kickboxing Association bakila organize ya kane ka camp mo kare ka Port City ngimdon school ki kena kila ban leksang bat ki perlok ki bedi drugs jot ka jingim ne kila ban enroll ya lade haka kickboxing ban penjanai ya ka sports kane ka juk ke bangidon sibun kilat kilenti ka babha katu ka basniu katu ka bomdondor katu ka badondor katu kasyong hanga bat happy banjir dina ka benta ka age group ka jompi pelek jemut ha ka jingpule bat pelek jemut ha kini kirkom ya lek kai ka fer ki ba pio lat hang ne po Umsning ka jongi ke sa sisin pat nga mlaken mau I ba Samuel ibat kumi hapo ka state level mo edi president mo te pilong ki padon bok ba president jong ka All Meghalaya Kickboxing Association dala dehi isim ka interest banwan organize ya kanay ka program tenga trying ide ban ai sirong ka jing takti namta I president mo banta kapa ngai ni ka panan ka All Meghalaya Kickboxing Association ma ngai namta jong piti kna ret ngaktik bagam sim bat baro pitip yang bangade ba unong pet jong kwi ante ko ka school ka pi pisong pesa te ka ban ngamla ro klem depan map na pi yo le se ka don gaji duna mo hal ni ante apa piwan ban syong masa hakati ka kampon gaji hate ka kampus ka jengi mo subah wat theu kata te ngatrai sibit
sila yok ben mi nang tu ngaru let's say ngadon hi su tumang lambar ngam yok bandon rengkat bat pi barok ti tayo gi bapidon dan mereka sudah tang melumalan maka jibun kam ko jonga bat meni step pengalawan kenang dan step ban yok ban kendu pi bat haduk kat bentar ka bentar ini hekpor te pi ka bentar ka ba ngakwa ban kereh me kolong ba mong ngakit bok mong ngakit bok nyang kowi nam ta ka ni assistant ba isar hasya ibayok ban yalam lenti nam ta jong pi untuk bahkan kit ngakit bok ba kali ka assistant pi kanang yak kanang kiu syafran nam ta ka jing yalam lenti te kumju ro nga hani kapor nga kit bok kit yang nam ta jong pi ki hap ki berit ki padon la ka jong ka stap ba ublei la ai nam ta jong pi sim ya ka penen kam hok ya ka lada ublei la ai ki ka stap kano ka stap pin le kai lada pin penen kam ya ka mong ka tin ka ong ba us sim no ya ka de ya kene ka benta na kwa ban kentui pi ki hap ka berit yaisha shitom aba pi lek shagno ka jaka ka ba Pynhap yele ekono ka benta kerja sport mo ka shot ka don bun ki ding pekiang bun ki jing let's say laying the sam ki don ki kimi pa ki psem jing ban pha ki ko re psem jing ban pha andre ki ne baro wat bu ki jing khaman bu ya uble ya khaman bu ni lam lenti nam ta jong pi ba pin la ban le ya kono ka benta